Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kahinyo Trib Integrated Territorial Organization lengba u Presiden uba don bogdakar. Kalapan banabat pentipat ba, syabarok ki khun ki hajar, ki nong sensyar, ki rat ki hima, ki ilaka. Bana kaliang kaseng kalapan krek bansami ki kot lengkedam, ha khendai lat ha ka khendai terik ujeliu arajar arpoar, ha kapor khat arbaje. Halor kamat bandawa na ka sorkar, yala ka jong ka jilla ka khasi state. Nakaliang ubak don bak ulaong balai ngidon kam ya ka jilla bakerpang. Bat ka jingdawa ba menta, kalong kat kum ki duler balaya soy ha ka khat hinyau tarik unai lar sia jar khandai spak so phopra. Kumta nakaliang ka seng ka ngets kem baki pat ba kinyawan bat yashim benta ha ka tegasngi. Khnang baki jingdawa kin urlang. Jing pentip shiki khon ke hajar kinong sensyar na du snong rat hima ilaka ba ngi nakaliang nak jong ka seng HITU ila depan pen khane bangin kandon ke jing sam kot lim knop ha khandai lat ha ko por khat ar baje ha ka khandai tarik jelio arajar ar pu ar halor kamat bangi dawa ya ka jella lo jong kata ka khasi state balingi dun kam ya ka jella ka bakarpan bat balingi dawa ya pamenta ka jing dawa ka jongi kadai halor kat kum ki dulir bane kata ka interim documents kaba ila de bio sayek instrument of accession but annex agreement ha ka khanyo tre kongkas ka kandai spa saupra tingi ngis kem ba kipat ba kabri hinyo tre bakin wan ha ga negasni man shimi ga ne ka pat kono makiru kin sajia sam pateng kipat ba khnang ba ka jing dawa ka jongi kan urlong ba in pek ya ka ai ka respond na kipat ba hadin nang ta ngin sal tiat pat ka jing kan social ki khnang ba kani ka jing dawa jela jongi kan nong ba seswa blessing